Kren ïa Robert Pyndon bad u Aman Lakapom. Ïa ka sakramen bakhuid ha duwan ba la pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na kaba nyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Kren ïa Robert Pyndon bad u Aman Lakapom. Ïa ka sakramen bakhuid ha duwan ba la pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na kaba nyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Kren ïa Robert Pyndon bad u Aman Lakapom. Ïa ka sakramen bakhuid ha duwan ba la pynlong Blei. Ka burom ha u Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka bynriew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ban ïaid kaba pang ïa ka shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to To isynei ïa ngi ba la kiba pap ba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka jingdem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ha jubab nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew kaba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ha ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. God, our loving Father, we praise and thank you for giving us one more day. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we place before you our Holy Catholic Church, our Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, Nongstoiñ, and our Bishop Wilbert, and all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various programs, especially the Bible Convention, the blessing of the new building, and all other programs of the center. Bless our fathers, Father Joby, Father Lijo, and Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. Bless our parish and all its various programs of the parish and all our parishioners. Bless our school and our teachers, students, and their parents, especially the children, those who are writing their exams. Jesus, bless each one of us. Let our presence in these centers bring blessing to the people around. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know, those who are in the hospital, those who are in ICU, those who are at home. Jesus, extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We ask your blessings upon all the childless couples, The young boys, those who are boys and girls, those who are searching for their life partner. The couples, those who are at the point of divorce. The sick people, those who are at the point of death. Jesus, we also surrender before you the young boys and girls, those who are addicted to drinks, drugs, pornography, sex, and all kinds of bad habits. We ask your mercy upon all the children, those who are wandering in the streets, especially those who are kidnapped and those who are abused. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity, especially the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. Have mercy on them, Lord, and give them the awareness that life is a precious gift from you alone. We pray for all the persecuted Christians all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, all the African countries, and the different states of our country, India. Jesus, strengthen their faith in you, Lord, during the time of their pains and difficulties and persecutions. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in the lives of many. Especially, we pray for our country, India, and all its various problems which our country facing today and these days. Jesus, have mercy on all the leaders. Give them, Lord, your spirit so that they will always discern your will and guide the nation and the people according to your will. We pray for all the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, Gaza, and all other places. You are the Prince of Peace. Rain down your peace upon every human heart. We pray for the innocent people who are in the prison. We pray for all those who are suffering because of the natural and man-made calamities. We pray for all the departed members, especially this month is dedicated to pray for the departed souls. We ask you, Lord, your mercy upon all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for all those who are joining us in this online service. We place before you, Lord, all their intentions and their heart desires. If it is your will, touch their lives and grant all their heart desires. We pray for each one of us who are sitting before you to intercede for the whole world. Bless each one of us, bless all our intentions, our family, all our dear and near ones. Once again, surrender each one of us, especially we place before you Father Joby, who is conducting retreat. We ask you, Lord, to shower down your manifold blessings upon him and upon the novices who are attending the retreat. Once again, surrendering each one of us at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us. We raise our heart and hands towards you and we praise. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.